ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebit jelade ban sumariya ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shiphobaji min step shaneng Ka Limpung Yile Kai Football jong ka Second Division Football League Tournament bala penyai de ka Shillong Sports Association kala poino syakabakut bad hagani ka ayam ka bamenta ya ka nam la do la yo ra de ka Light Core Sports Club harian bakala la man penlim no ya ka Melim Sports Club da Arko la not ha ka jingya khun final ka balalong Hamadan Polo hagasni sajjan jong ka Santrik Unai Leber Arajar Arpuar Kalai kor kabala yo ra yang dengan nam ladu kala yo khor ya kasong pisa kabasan pau hajar tingka kan baga melim kabalawan baar kala yo khor ya kasong pisa kabaar pusan hajar tingka Kini ki artli ki kin hon ya le kai kin siyo lat ban mi madan ha Limpung yi khun first division ha ka ayam ka ban sawan Hagani ka snila samru ya ki medals ki trophy but ki sernot da u acting aim jong ka hima Melim uba aina manix aim u MLA jong ka Mauplang constituency uba Eugeneson Lingdo Mauplang uba lalong kum kongsan but ki dikhot jong ka Shillong Sports Association
Pass clear, goes to Sandy Khan. Ay, sila! Mata pintu,